Kani gede ke jingi to kana anak away ke film ka ba kerteng 1922. Cisin don way briu batip kerteng o Wilfred James uday briu ba peniyap ika tengah ka jong o de tang na ka daw jong ka langkha ka jong ki ba ka tengah ka jong o kala thmu bandi ika ta ka langkha ka jong ki ka ba he cis ba akar. Ujim hadin ba ula deban peniyap ika tengah ka jong o ula babe ba ula tho ika story chapang ka jingjia bajia padeng ka jong ki. Ula kan mau ba ka snem khat khandai spa ar kalangkha ka jong ki ka ba he cispa akar ka badan ha Hemingford ka tengah ka jong o ka ba kerteng Arletty James bat ukun chanrang jong o ba kerteng o Henry James ki chong ki sa kata ka bri ka jong ki bat ki im tang ha ka rep ka riang ki jurep ha kata ka bri ka jong ki ya o riu hadam ha ka wi ka sngi ka Arletty ka kwa bandi kata kalangkha ka jong ki ban yo sa no cha sor cha o hama ba ka kwa ban pli dukan di jai tunga jongka bat ukon jongka kim monjur yikata ka jingkwa ka jongka bat kim kwa hiro ban letsa bat ka sekata ka sor hagas ni bobot namar ka jingkhang lat jong tunga jongka bandi kata ka jaka kala kam trai kata ka jaka kala ong yuba kata ka jaka ka de ka ba la IT kupa jongka ka kan sedihi yikata ka jaka Wilfred Losnew Pitar ula panthe di kata ka jaka ka jongka Henry kal kantai kala ong ba ka company Farrington kan sathi no kata ka jaka barok ya ka bisa bakin yo kin saya bah marka jo anda kali yo ya ka bisa kin saya peni e korim na pat kalau ong roba ya ukun jo ki kan sa chimti makayu Wilfred lepan pon naka baun perkhat chowa kumta naduk kota ka sngi Wilfred la sedang ban isi ya ka tengah ka jo de namar ka jing tmu ka jong ka ban le iki e bara haka por te bulawan haka por ba kadang thajai ka arlet kal kan didiu ul ong ka ba ula de brai ba ai la eka bandi kata ka jaka ka jongki wala haban yele ka thamaro ka arlet kal sni pitar kala ongi ka company Farrington ka sayele thma bat me ka biang em kata bat kala ongi kata ka de ka jaka ka jongka kan sadi ka kat ba ka kwa kumta hakata ka sni kala le bani kando bat kala yar anda kala wan ying Wilfred lepi ka tang tegi kman bat lepi kata ka thliu lepar khat ba da ka ibu un pendap ya kata ka thliu hadin ka tawla le bani kando ba khun jong o Henry udang dan rangkat bat ka samla ka jong o ka chanon pa jong Henry ula phai ka chanon ba kan le no ba udang kam ban ong yo Henry Wilfred ul chitang bat mus ne tho ya khun jong o halor ka jing thmu jong ka mi ka jong o bandi ye kata ka jaka kumta mo kwa bando ye kata ka jaka rap ka jong ki ka ba ai jing sup e ki o Henry ul sedang bat ngi kata ka ji ong jong ko pa jong o haka jan met pat ula sedang ban peti yo Henry haka por ba ki bam o Henry tre ban bam ka mi ka jong o kol ong ba lada tre ban bam ro ka de ka jing ji ka jong o ya ka jing yap thangan bat kal mod ban ong yo tengah jong ka lada udang kwa ban sa hang ta o Henry ul pen sange ka ba du long ba udang kwa ban ya dan rangkat ba ro chi ka mi ka jong o kol thap yu haka ta ka por ula sniu bita de ka bat kali to ba kala da bi kan do bat ki lawyer ba ki la pen kina kata ka jaka ka de ka jong ka kan sadihi ka katkom ka jing kwa ka jong ka bat ka ong yo tengah jong ka lada mi kwa ban sa hang nei men se yos niu tang kan jing sma jong ka dr khong yo Henry pat ka ong ude ban le sa no bat ka sa ohama pakan sapli ka tukan di jai nadu kata ka met o Henry ro lo sedang ban isi ka kemi ka jong ha ka sngi bobot kila plan ban le e percha e ka kumta Wilfred ula pen be ka ul ong ba kila monjor bakan di kata ka jaka badu khun jong ki Henry un sa lisa no bat ka ba dan chik mo ban litre mechanic cha ohama kala kali u ka de ka ba si sa si kata ul ong ka ha oi te ka ka por kala do yu kala snyo komen ba kan sa yo ikata ka jing thmu ko jong ka ha ka por met kila pen loge ka party kila pen di ka ha kata jing di ka jong ka kala sedang sa ka keren bu ai kal keren chapang ka samla jong Henry o Henry ul snyo pita de ka anda kala yap ket utunga jongka ulara eka jing thia badula penthia eka Henry ulawan badula ong yupa jong o ba ka kemi ka jonga kam de ban kren hadu ka to chapang ka samla ka jonga kupa jong long miti bm ba kom no ka long ka du jok kala ap le pa eka ba obele ul chana karpang eka badul pen choi ro yo Henry ba un sa do no eka samla ka jong o ba ka kemi ka jong o kan sa pane khla iki Henry ula yam badul pha yok pa jong o banwad yo la yar ban yele ka ke percha ka mi ka jong o bakim de ban do ikata ka jakha rep ka jong ke pa jong ul ong ba ma u am dan pisa ban yele ka da ka kes udan dang ka wi ka lat ban le ul kar pa di ban yara pi
kata kaba ula ban yarap dia kata kapor kele chimi kata ribat ke sengkle kele penyap ika kele od ikar rendang ke jongka hadu bakal kalan hadu hang tahu Wilfred ul kemau ya kejing penyap ke jongke ya ka tengah ke jongo tiang bilang hakata kamen kele rai kamet yap ke jongka ba kele beret ka kawi ke thliu hadin kata ul pau Henry ban lei sai no ikasnam kele sai kata kasnam hando pelakoi Hakapor step par Henry ulong ko pa jong oba menta kasngi ungkwa ban lei skol yo antip ki bara kelas ke jong tang naga dor khamat ke jong ko pa jong ulong ke biang kata saling no hakamande pasi tho no ikino hikai ke jong me ba me don chimpang me la pep skol bara om de ban yetho ya no kham tam yaki bara kelas ke jong me hadin kata ula leban bread ikitiar jong ka Ireland hakata ka thliu hang tau liyo i ya ka metiap ke jong ka ba kala piju baru liyo i badan bami na ka chantur ke jong ka ula kantin bad ula ting anda liyo i bami de ka khnai te hakat kapor ula ka wangi kita khnai de kata sendong bad ula khang ye ke jing khang hadin kata ulpon pe ye ke jing thia bad ula le chaka chaka tre ke jong hakapor mas ngil wan Andrew la yi thoi ma odeu atorni jong ke layar ba lo wan bani ke do bar ka arleti Wilfred ulong yo me wan ban yele business bat ka em ngalia asneu ke jong ong ko jong ka ba i thai yeme kumba ka i thai yanga Andrew ulu kali o chano kadan Wilfred ul pa yu khon jong ban ye tho yu Henry ru udan ka jo ke jong mon ula ong yu ba ka kmi ke jong ong kala le ba kim tip chano ka le kara ro bat ki tear Andrew umla ban ngi kata ula bo jing ma ham ye ki hadin ka daw le ro ya khon jong ba ula nang ban ju ba Henry ule ting yo kin cha kem ula ong yu am de ban ting ule thoro yu Henry ba utip ba o Andrew ula subai ki on sa pha no yu chere ban to ki ki komta bakin lai na ka jing cha kem hakas ngi babot kila tan de kamasi bat kil pan ha bi kata kamasi hakata ka thleu namar ba kata masi kampat yap ula chimi ke seloi ban rasit ika hado bakala yap hadin kata kila penta bi kata ka thleu hado ba ladap de ka khandau hakata ka sngi lawan chere liyo iki ba kelmi sep Henry li to yu ba kimi sep din namar ba ki dang chu dep tep ika masi ka ba ha ka thliu din namar ka jing pakala ka chong cherif la to ki diki ula kli ki ba ka arlet kalawan ying ne em ki la ong yu em kampat wan ula check po de ying ka chong ke ha po ka kamera ka chong ka liyo i ba ki don ki jang ka chong ka Wilfred ulong yu ba ha ka por ba ka lai kara tang ko we ka jang ka chong ka ba ka sneu tanat ban phong anda ula lab iki juti ke jong ka Wilfred uli thu ba ka phong tang da ke slipar Henry pat ula ong ba kat kum ke jing ong jong ka kmi ke jong o ba ka la le cha o hama ba kan sapli ko dukan di jai kumta na kata ka jing ai daw ko jong ke sheriff klem lab de ni ke hakawi ka sngi kila lum glalang yota o ri hadem jong ke ka shanun kalawan ban chat ban tiu yiki ba kali chong kurim bad o Henry kali Wilfred bale jia ayu yo Henry ke yo i ba usneo si ulong ika wat ko slai u ucha yu khlai hakata ka jan med u Henry ula kali yo pa jong o ki berkhat ayu chapang ka jong ulong yu wat ko slai kata bat ula phai u ba un le thia no hadin ka tu kan ne por lias neo ba pa ka masi ka jong o hakata ka por liyo i ko wi ka khnai ba ka la dai kata ka bu jong ka masi ka jong o ula si de kata ka khnai Henry yo ban pen yap yaka hadin kata kat ba udang yai liyo i ka dur jong ka tengah ka jong o anda ulara penci ke lenten ke jong liyo i badan da o Henry amde kum ba yo i hagas ngi bobot ka shanun kala sha mai hagi kimi pa ke jong ka Denmark ke jing ya lang sam la ke jong ka ba do Henry bar kelpun kun ro no ikimi pa ke jong ka klemai ka Denmark ba kim pat kwa i ka pakan yi song korim kum tau ka pa jong ka Harlan ula le che ying jong Henry pan pan sange yo Henry Harlan ulong yu Wilfred ba ye ka khon ke jong o ka shanun kim pat kwa eka pakan ye song korim pado khon jong u Henry bagi kwa eka pakan police star baru long ro ba ya iklung jong ka ba kapun hapok po kinsa panhap no yi Henry lu parkhat ikata ka jing kren jong pa jong ka senon long ba kim la ban le eka kumta ba kim la hero ban pha eka on sia lam no eka ban pen ni ying pa jong ula khang yu long yu ba la ban le ekata aba don e ada don da kepisa la ban pen piang ki bara bar ule thoru yu ba ka chanun kalpun khon san banai ula khang yu bom de ban yalam phet eka Henry ngai bat ula bitare ko pa jong ti hakata ka por ula le ban yalam phet eka samla ka jong
Hakapor met kat ba Wilfred udang thea karangai jong ka Arleti kalawan hajing thea anda kalapli ke jingkang ula kendin na ke jing thea uli asneu tang ke jing sawa jong ki khnai hakamra jong ka Arleti ula ting nod ban lekpi kita ki khnai hakamra jong ka Arleti hakasngi babot ula le chimram na ka we ka bang anda ula po hiying ula mut ban bo ikata ka pisa ka jong ka we ka khnai kala tai ka khti ka jong ula bitar ban ula be ikata ka khnai ula yo ban peniyap ika ula pi ka khti ka jong ula yo I bakala men saw jor kata ka khti ka jong kal pang jor ula habandi ta ka tawai na mar ka jing cha dai jong ka khti ka jong bat dan saw tha ula yo sa ka jing pang khrian kat ba udang chong sai ding ula yo sneo ba lapli ka jing khang ula pi kata ka jing khang yo ea anda ula yo sneo arsin laisin ula pi biang ula yo I kar ngai jong ka tanga ka jong ka Arleti ula kendit bat ula ting ula li ri sa ka wi pat ka kamera hang taro ula yo I biang ka ula kendit bat ula hap kalawan sa jan jong rengkan sibun ki khnai anda kalamut bandai ula kendit bat ula tibriu hakata kapor kata kar ngai kala jano anda lawan sheriff ula pengkit no cha hospital Henry kat ba udang lewat eksam la ka jong ula sedang ban lute hakawe ka dukan bat ula thid ikawe ki pistol chanun kala don hakaying jong ka sen Eusebia Church ba ikimi pa ka jong ka kila phai ka ban police star Henry ula wan ban chaw ka bat ula to ikawe ka kali ban yalam phet ika hakata ka sngi lami ko bar ya ka jing to ka jong ki anda kala poy hakawe ka dukan kat ba kidang ya song bam hang ta ki briu jong ka ta ka dukan kila yo I khubor kila mut ban bad Henry ula maham siat iki anda Henry bar ka shanun kila mut ban phen na kata ka ying ta try dukan ula siat ka shanun Henry param pran ula ra ika sekali ula kid ika skawi ka ying ka ba klem pandan kam show hakata ka ying ula panthia ika namar ka jing create ula le ra iki ding bad ula pan me ika ding kat ba dang chong sa ding hakata ka por yo I ka shanun ba kala khalat ula yam hang ta hadin ka tukan ni por ula sei ka pistol ka jong ong ban ula penyap yala de ha hospital na marba ki doktor kem la cho ban pen ko yo Wilfred kila odi ka khti ka jong anda lawan sheriff li to yo ba dan ki brio ki ba lab ka mediap jong Henry ba de ka mediap jong ka Shannon te hakata ka sngi ula lej ban jong ya ka mediap jong khon jong haka mediap jong Henry ka dur khamat ka jong am dan show ba la cha ba ma ki khnai hak sngi ban le atem ya ka mentia pu jong Henry haying mane ki le pendep ya kaniam anda ki la dep ya ke jing tawai baro ki briu ki la le ba kim tre ban le te badu setang Wilfred badan hapo aying mane anda la phai chidin yo I ya kar ngai jong ka Arleti rangkat bat ki khnai hadin ba ula dep tep ya ka mediap jong Henry kat ba udang shong ha kamera yo I ba lawan kata kar ngai jong ka masi ka ba upeniap te ula perkhat bandi noi kata ka rep ka jong badi kata ka ying ka jong komta ula le terwai kata ka jong chao harlan kupa jong ka Shannon wa harlan udang don ha ka jing snyo si ba dang chui yap ka khun ka jong kwa ban thi di kata ka jong ula phai u bon le na de so ban wan anda ula po he ying ul yo I ya ka we ka masi ka jong ka ba la jan yap ha khamat ying ka jong yo I ka ba ka dang im jing jar te hakata ka por ula le chimika si loy ka jong barula siap penyap ika hado hang ta ka jing dep jong Wilfred ban tho anda uli asnoi ki khnai ula be chaden bar uli ai si bon ki khnai hakata ka jing thia ka jong nang ta ula peteng biang ya ka jing tho ka jong ula kan mau ba da ka ba om ban se ula ha ban pen bor yu harlan ban thi de kata ka jong haka dor ka batat Harlan ula simi kata ka jong barula tarwadi ka company Farrington ka company ka ba kwa na do man chwa ban thi di kata ka naka Arleti Wilfred na do ba ula de bandi kata ka jong ula le tre se chngai haka tre ka jong dio I ki khnai ula ting anda Wilfred ula de ban thoi ka jing tho ka jong ula pulei ka na do bastang ado ba ula dem ula yo I biang hi kar ngai jong ka tanga ka jong bat ikar ngai jong khun jong rangkat bat ka rangai jong ka Shannon Henry ula sei ka tari bat ula ko pa jong pa piro pin nim min slam chow hakaba khado pin sayap de ngani ka film kal ko na hang ne par lok la da bis new tan ne ke video snew ba like ba subscribe ni si kan do par ha ko pat ke video ko bless bot